Ki rang bad ki samla ïalehkai ka jylla ïa kaba la tip kum ka Muay na man la ki district bapher bapher hapoh ka jylla mynta ka sngi ka 18 tarik u Jylliew 2025 ki la ïoh ban wan phai noh sha la ïing na ki jingïashim bynta ha ka Sixth National Muay Thai Championship 2025 kaba la pynlong ha MD University Rohtak ha Haryana. Lah ban kdew hangne ba ïa kane ka championship la sdang naduh ka 9 tarik haduh 14 tarik mynta u bnai. Ha kane ka championship la wan ban ïashim bynta kumba 29 tylli ki jylla hapoh jong baroh kawei ka India. Na ka liang ki nongïashim bynta na ka jylla Meghalaya ki don 23 ngut kiba la ïoh ïa ka gold medal. Nangta kiba la ïoh ïa ka silver medal ki long 15 ngut bad kiba ïoh ïa ka bronze medal ki don haduh 12 ngut. Ïa hapoh ka jingïalam jong President bad Secretary, ngi leit ban shim bynta sha ka ba ka Sixth National Muay Thai National Championship ba la long hapoh MD University Rohtak naduh 3 tarik, 9 tarik haduh 4 tarik. Ïa ha kane ka championship la wan shim kumba 29 tylli ki state hapoh kawei jong India. Bad ka na ka liang jong ka jylla Meghalaya ngi la lah ban wanrah 23 tylli gold medal, kata ka long combat, Wai Kru bad ka Mei Mai. Bad ngi ïoh 15 tylli silver bad 12 tylli bronze. Bad total baroh khoit ka long ba 50 tylli medal ba na ka liang jong ka Muay Thai Association of Meghalaya ka la lah ban wanrah ha kane ka championship. Bad kine ki khynnah kiba jop na ka liang ki youth, na ka liang combat kiba ïoh gold medal bad na ka liang Wai Kru kin ïoh ban shim bynta sha ka IFMA Youth World Muay Thai Championship kaban sa long hapoh Abu Dhabi. Kata naduh 10 tarik haduh 20 tarik ba dei u September 2025. Bad na ka liang ki senior kiba jop kiba dei ki under 23 bad elite kin ïoh ban leit shim bynta sha ka IFMA Senior Men and Women Muay Thai Championship kaban sa long ha ka ri kaba ym pat ïoh jingtip ban long hangno. Na ka senior ka dei ha u bnai May ka ju long naduh 10 tarik. Ka sa long man la u snem ka dei naduh 20 tarik haduh 30 tarik. Kata ka dei u bnai May kaban sa long ha ka 2026 snem. Bad ngi don hangne ruh ki khynnah arngut ki kwah ban shim ban interview ba dei ba kane ka bynta. Na ka liang ki khynnah jong ngi kiba dei na bynta kane ka Asian Olympic Game kaban sa long hapoh Bahrain 26 haduh 30 tarik jong u bnai October 2025 mynta u snem. Na ka liang ki khynnah Muay Thai ngi la ïoh ban shah select arngut ki khynnah kiba dei kata ki dang dei ki junior 16, 17 snem, Alphonsa Riang kiba dei kiba leh 16, 17 bad Andy Taro kiba leh 16, 17 na ka junior kin mih ban leit ban kin mih ban shim bynta na ka ri India. Shatei ngi ïa sah ka mut ngi poi shatei ka sdang ka game naduh 9 tarik haduh 14 tarik. La jong ngi katno ki don, katno ngut, katno tylli kiba shim bynta? Na ka liang ka jylla jong ngi khynnah ki don 46 ngut ba shim bynta baroh khoit. Ïa ki total medal ka long 50 tylli. Kata ka dei ka jylla kheiñ lang naduh ka combat, mut ka fight, ka Wai Kru bad ka Mei Mai.